kren sani bha haba ïadei bad kane ka amendment. U nongïalam ka NPP bad uba dei ruh u Myntri Sorkar Jylla u Rakkam A Sangma u la pynpaw ka jingkyrmen skhem ïa ka seng kaba ïadei bad ka election shiteng samoi ha Gambegre namar ka jingkhlaiñ ka jingkyrshan na ka liang ki paidbah. U la ban jur ba ki nongthep vote ki kham noh sha ki nongmihkhmat na ka seng ka liang synshar namar ba ki ngeit ba ka kham suk ha ka liang ki projek kam pynroi kum ki skul, ki surok bad aspatal. U Sangma u la kdew ruh ba ka seng ka ban ïakhun pyrshah ïa ka NPP kane ka election shiteng samoi kan dei ka Trinamool Congress. Watla u la kren shai ba ïa mynta ka NPP ka kham long ha khmat haba phai sha kane ka jingïakhun. I have seen as people's support. And it looks like, I think maybe, it looks like it's a TMC, maybe one of the closest, maybe close contest with NPP, it looks like. I have seen the support and turn of the people's for the campaign. So it looks the NPP's favor is going very, very high. U MP ka Rajya Sabha